ka MDC jangka Melim constituency ka kong Aiban Dublin Lingdo. Hini kasni artarik leber kalayo ban plepat ba ya kalentiat kejat jangka school St. Peter's High Secondary School rang bibi pamlakarai ka bahap Melim constituency ka bala no senyang lengba ke MDC scheme. Ka bala long ru ka jingker kui ka school kham tam miki khana school ka bala pensuk ha ka yat ka yeng kham tam ha ka por slap. Hakani kesngi bala pli ya kalentiat kejat nalor ke MDC layadan lang UMLA jangka nongkrem ba Arden Mela Basayomot uparish priest jangka St. Paul's Parish padar Tobias Karap kenta upadar Genesimus nongneng ubapet bakmi ya ke school urang ba shnong ke pamlakrai lembat kinong penyat shnong bat kibor penyat ya ke school. Habakran hakani kasngi urang ba shnong ulapan pau ya kajing sngongu ya ke MDC kabala ay ya kate kalenti ya kejat syaka school kaba ulapan pau syaka tangleng ba ka mobile phone bat kalala ban ay ya kajing yaram. Katbana kaliang ke MDC ka kong ay ban Dublin kalong kani kalong tang kajing yarap kabaret kaba kat kum ibor jong ka kum ke MDC kabala yo ban no senyang kum kajing ang nur jong ka bagi jaka puli ki de ban long ki babet bat ki babiang. Kan day mapi kaba lam swada ka kam bat sawan ka tin hedin ti ku play sibun kong na ko benta ka ting trai kam ka chong phi kum ka MDC tang sisniam tam ro sikindat kan swat hanjai hangani hapo snong rang bibi changi na ko benta ka ting karpat na ko benta ban jat sapo skol phila ai phi ya kani ka footpath ti ku play sibun na ko benta ka ting trai sitom chong phi hanjai bat kene ke cintre ke bukan do aneru ngam semla lekren hajing dene hapo office henjai shui phun tentang lang la kum ai do first ya MDC kumno ban ya rap ya kene ke kam henjai ti na kaliang ka chunga hani ka no phai singi bamta nadap ta ka ching sngungu yuble ning kong mo ula ban ai la dingi pengila ban ai ka chi shakri kari ba ka chat ban rio kham tam hang ne po Melim constituency ka ba ha po kacing pet kecunga kengkat kacing kersan cuki pat ba jong kinong Melim himbrok ko bing sungu yublei bakilasanya pat IT kani ka kam hakti jonga mo pangan la ban lei ei nam ta kani ka constituency ban ta ka chat ban ri himbrok ko bing ti kani ka porung ayeng kani ka khmat jung pi hoi kani ngam dei mga ka ba ai ringa dei tang kanong pen sam ikata ka benta kumbi iba na ka posh ka poi chukran mo bakani kadi ka kamram ka jungi pan poi kam dei bangi ngi sei na pla hande ka dei ka wei na ka benta jo ka scheme ibaret hoi jong ka MDC scheme hande nga sothu bakani ka dei ka jingdon kam nam ta ka ni ka school nama kata ka dei ka jing thumu ka jing angnut ka jungi bangin UI baki chaka puli puthi kin long ki babet ki babyang mo kumbangi kwa shisha pan kentiu ha kalyang ka puli ka puthi ho angem pat don bun kilat kilenti ha ka badai baka pisa ka tingka idang de e sembo ibaret isembai ibaret hadu kata de ha prengkum kata prenga sngungu yublei bau penla mo ba ini ibaret in long pat ka jingkerku ya gani ka school ka jongpi mo pada te ngangit skamba ini kani kilenti ya kan long ka ba kaban kan ai ru kalenti kaban long pli yikilat kalenti namta ka school ka chongpi kham tam mi kini ki khna ki hap ki barit ki badon ya kata ka lawei ka brang dei ka bajrong namta chungki ban ai kata ka jingpuli puthi ka bhana ka bhatam ha ki benta baro pakani ka dei ka jingkerman ka chonga bu blei undang penhe pensan shishu ikini ki khun red ki chongi ki phi la basa ja ha ka ni ka jaka bakin dong long kata ka lawei ka pateng bakin mi ki long briu ka embryo ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ya ki ba hajan ha shabar ki ba hapo mo khnang bakin la banwan ra kata ka jingkala ha ka badai para briu ding ba ka jinglong jing em ka ba pha ka bara e ka jinglong ka ba pha de ka ba pha de ki ban treiru ki ban mi ki khun ki ba start mo na ka chaka puli ka chongpi ka ba pilabu ka ni ka chaka bakin mi ki briu pat ha ka por andangi ngim don shu ru mo ka ni ka perthei hande kin dei pat ki ban shimti ki ban long ki briu ki ba pha ka imlang ka salang ki ban kentiu ya ka chat ban riu ki ban kentiu ya ka jinge te briu te blei ki ban kentiu ya ka ta ka imlang ka salang ki ban ket ban ba ai ka khia ka shon mo amdei ki ban long ki barha ha ki ei ki spa chu ka ni ka perthei ki ban sakut no
Hende ki ban long ki ban piu I kham she jingai kata bakin kit ya kata ka lingkor ka bakia ban long ka jingkermen iwe pa iwe kat kum ka sap ka phong ka ba ubleu labu ling ba kini ki khun hep ki beret ki beren ka jaka bang sungu irang ba shnong bai dan benta ban pan ka jingerap nanga bang ya sngo ngasuthu mangala ban shanya ya I ngatip inum pendon bakla pendon kam bakla kembali laong ni syua keren ka phone mga ong kam pendon kam pinwan ban penjenjar ya ledi haduk ketika jaka perlut ka bai kali perlut ka bai sngi mo hande ke ka kam ka pangila bantre tang da ka pangya phone duk ini le kata ka don kam ka jingi shanya iwe ba ka don kam mo ka bangin pen I kam da dei than kinu pangin ya bon ktien hadu kata tan dei kam ka kam pat kam don shanu tingang it scam baling ba ini ijing ai berit kan long pat ke jing kentiu ya ka lawe ka ba pernai pat ka lawe ka ba scam iki khun ki pateng ki hajar chukani ka chat pandiu ka chungi panganget bu blai nang kerku mo padar ya ke school ke jompi hagani ka jaka ringkat bagi ni ki nongkit kam shnong ki badan hagani ka por ringkat bagi nongkit kam ki badan hagani ka school ublai nang kerku ye phi nang ai ke jing start ba phi nang ila ban shakri mo pangin le hok mo la rangila nang ban le hok hai barit ublai un sarang kentiu ya ka bakraw pangangit skamba ling ba ka je ini kentien nganum dan chibun ke ban keren re thang itahi pangin ken mau ke ini talenti lah di duduk minta sini. We are so glad to welcome you today. We are glad you came. This is the day that will last in our memories for reason to smile. Because greetings start with small. School ke jungi kebolong ka jingmen toy na ka benta kini ki khna puli ki jungi kamtam ni suthu ko por slap kumta ter ilala menta kumno on pendon kam yegini kelenti pelano sinyang lemba MDC bedon burom jungi ni sukmen ya I ramba shnong ru bela pendap yegini ke kamru mile osngo kapor kababiang hakabang gidon sakaway ka benta gijing angnod gijungi da gijing ayay gijung le niyo banong banpili yagani ka shnat nyam ko butmai ru hagani ka area kani kishnong rong bibi bat kishnong bamarjan hiru jongga pamlakrai bat bundli kishnong kiba kalong pedeng hangni hakaba ile te bro kaniga jingpun kre shudham jingi hagaba haganika arfu artrik insepli pendon buram ya ganika shnat nyam tikini ki jingeram ki jingia don kiti lang jong ki nomi khmat pa jingi hiro adu ya meli pendon buram jingi MDC jingi hiro kalau be rap shiboni ngi be excited nagabanta onwara ige babha ban pendon burom susu yublei ke imlang salang gejing gejungi pat kerpange igni ka school kaban tebe jingshai ikirmen skam maganang kiu nagwe kapor shagwe pat kapor gigikmi gikpa kinong sumar jong gini ki khon gikti ngange kisngo he man sim lang hagaba kinpa igi khon jingki bagani gede ke shlam kaban sandur yikiru kabayareng kat lang ha bro kilyang pat kiwe pat ki school hagani ka jela lani hagani ka dong ka thang ke chungi hi tinga shim igani ga lan film da penslam man pen paw igani ka jing sungu haga kerteng hi jong ka managing committee jong kani ka school St. Peter hangni haram bibi kaban ai kani jing shakri yaki bubon hagani kedong hagani kethan
Sekuiru bingidon lang hangni ki nong hikai ki khana school gi jungi ki reurang ba ki blewan khanang ngani gopor bani sakhilang ya gani ka sni gi belong ru kini gi si jing pun kre gi jungi ni sudai banong ni don artli galiang gujunga go ba ngan pun pau ko balong ke jing sokmen pat ke jing sungu benyau ru kundia beling ong kumta jing sokmen galong ba kini ke school bat kini ke snat nyam go betmai kan sayo ai kalat ban yang lagi jong gi gijan ban nang pu nang theng bat kade gini hiru ke jing pun kre ke bangi de sokmen ke jing don kam jingiru ke jing ya snok tilang na baro kilyam ban ngi de sungu he men sem ringkat kinong mi khmat pai ba jingi bat ki reurang ba rangba snong bor snong ki lokki jor bat ki probenget hiru bidon lang gani geju gejing temu ban penur long ya gani gejing ban thamai jong gani ke snak nyam ke banai gejing sekri ya gi bubun gi balang hagani kedong kathan haparo kilang ade ge school ade hagiwi gi gi benta bingidon kam bani kentiu hagajing em gejungi kabar kendian isudon dangin jing subnya barak kata ki snem ni layadon ringkat mo ni la banong ag jingpe jikmi nalai mer ndrei kala dei berkapor bangin khamya don gini gilat bangila ban pidyang tak busungu yublei bekeni gijing penyat jong ki bahalor gi betip khamha ag jingbu bat gijing sedang segeni ka snat nyam go bethamai kaban tebe jing shai segeni kedong kethan dia tak kedau ini kniat senam banga don ha laime ru ndrenge i ge jingkermen signi ge dong gathan ui na geliang ki nong mi khmat jungi sirkom sungu benut nomar nginum la ban yedon ringkat bat ki borobor ndrei keni ke school keni ke snat nyam bathamai kadai hagani ge nong krem constituency hagba ngidon kamlang ru ya ke jingia rap lang go bun ge jungki pat ki bangim la lai bangidon kam shisharu haki khap ki bubun bangin excite bani kentiu bani le ki ban penur long ki bobha